Ka parti HSPDP Motion Road kumsi benta jong ka jing penkre na ka benta ka election ka banlong hawar char at pulai da kawai ka jing mot kala sim ye ka rai ban peniang dau ba metedios dekhar ban aireng persya yo meli ba menta u ba jigur matong ya ka ni la sakhi lengba ka jelang pai ba bala penlong ha ka pratrek yo yong arajar at puar hamadan umdang ha ka balai don langru presiden barang ba jong ka parti u ba KP pangniang u ba waiting mausor amli barem ka kong badari tilingdo nong lai ba strali rasir MDC barem bat kiwede kinong elam pat nong kersan jong ke parti pat naik kiwe ru kumjo ha katai kasi ba waiting mausor blakio haran san man perna bo unum yakun shu ya election henry un ai ka jingkersan pat yo ba metedios bat ulai weru ya baro kinong kersan ke parti ban ai jingkersan no yo teu kertong ya ke ba ke parti kla ibet ban peniang nak banta ban yakun ya election amali house nam bunwan na ia ka parti HSPP na don ka parti HSPP na ia ni ka parti HSPP bat ngadon ka jingai haka parti HSPP dai na kata kadang ki umsaw ki jing pensyoy ki babun ki wan bat telep haka lemtia ka jonga Henry uba wedding u klempi Henry yaini baik haka parti dai na kata kadang mentakasi ngalapan itu ibarat ngala kersyan ngan sakersyannya i nadu kamising ngan kersyan i met bat mensing ngakar patru ya pi kinong kersyan ki pa i jonga bapin sngoba ban ai ya ka jing kersyan ka bapurai umdai bangi syukersyan tangga ketien handrai pun kersyan i u da ka jing trai sitom ka juni ngidon kam ya ka jing trai sitom ban poi syaka thong ban poi syaka jingja baru kau ben berku bari pinglong marwai ngilong ka bati ka dongga thang ka konsulsi bat mangi ka parti ya syafrang ubeng berku lesibon saya si sinpak using ukar huam hakasnam ni buar ni penjob yu maraisen saya si sinpak hakane ka jing lait ka bakhatwai ka jing yalam ti jong ka assembly ham Meghalaya ngangai ubarit Metedios sashi sinpat using un kerhu ngin poi syakathong usamla bangi penjeng tagasni kumbang ii ka dur jong phi sibun ba kidai using meishwa hangni handai bun ba kidai chekwe ke parti meishwa don syaka NPP don syaka Kongres don syaka ta MDP ru menemo sikiwai ke wai handai mantaga si bang ii ka dur jong phi bat ia ke jing wan jong phi dalade hi ka bamut sashi sinpat ka sam 8000 phulai election ka pakhatwai sa ying normal thawan jo ka Meghalaya using unyo ban rung setai kum gadak ba ngi kermen yo barit unlek da ka burom jo ka HSPP sa jisin ba bat ngin pene da pat sa jisin yu kurang ba inu gadong na kerpat yang itong ngin yang ngin dia parta laisin na ka bentai barit Metedios ba un long mau unong job jong ni gadong bat jong ni ka thain lengba ka parti HSPP housing housing Kublai Shibun